parlok be menta sachusin nga pediang subhai phi ha kane ka channel bani blog ha kane ka por nga kwa ban panyo sneu ka tu ka ne ya ka jing kren jong sneu bahlang dhar ha kane ka por bau kenu bau kentho ya ka parti VPP ka parti VPP to ka parti ka point number 1 wanu presiden no ki ha kanu siya nga kampanyo kami ne ang pagba bang sabat kat kiba ay tang wag nam tep untuk kating sikai waktu siktam kate hagawin ka page ngam bam sabre lagi NPP lagi payback ke JD VP kapala kang ngam dayu bam sap kaborti bo tingi da krong bisagi dayu bam sap na udon ka sap ban bam to komta sneu bahlang dhar Wat ju bishni ya ka jing ai sung bha ya ka jing ai sung lem gi paiba ha ka voice of the people party VPP ya kata ka jing ai pisa ge jongki hapo ka borti kane em ka pan pau ya kata ka jing bishni ka jongpi ya ka jing no senyang gi paiba ha ka voice of the people party VPP kane kade ka jing ai sulem gi paiba namar bale namar bakis ngeu it ya ka voice of the people party VPP Tomong kate. Upsia parti de form. Tispa sampai upsia. Ngamud dan hujin nong mi kemat pinga ko mud dan pa iba ko ayarap kini nong mi kemat. Ko ayarap ki pa nong mi kemat. Oste ko ayarap iste agi nong mi kemat. Mau bishni pi mau ayarap I haga voice of the people party VPP. Lewo bishni pi kum taw ayarap I pa iba haga voice of the people party VPP. Ha, kipai bau stugi ukwa gi wa sensyar ka parti VPP apa jelame clear jengi. Ha, namar balai namar bangi kwa ya ka jing sensyar da ka bathamai hapo ka jelame clear ka jongi namar bagi paiba kelanya ala kedang ya ka parti NPP ya ka ne ka jing sensyar ka jongka hapo ka jelame clear ka jongi na kata kadau bagi paiba bagi kwa shisha bakan job ka voice of the people party VPP na kata kadau kaya rapisam kane ka jing ya rapisa gi paiba ru pitip MC balang dhar kane kam Joseph A batang khandiaru namar balai baro ki jing bamsap ki jong phi kelami lut hamadan ha ka bahagi paiba kin sayo suki na kane ka jingle bhaga jongki ha ka voice of the people party VPP ting akarpat nga ya ka party VPP ru ka de ban sensyar hok baik nang ne syakmat enda kala job ha ka election house nem arhajar arpopra ka de ban siu kaliang ya gi paiba ya kane ka jing ya rapisa ka jongki ya ka voice of the people party VPP namar bagi paiba aru balai ki rapisa ya ka voice of the people party VPP namar bagi kwa ya ka jing sinsyar ka bakhoj bat ka bathamai hapo ka jelame khlia ka jongi na kata ka daw ki paiba aru dik ka mensim bagi kwa ban job shisha ka voice of the people party VPP te paiba kumba phila thrang baka party VPP bakan job kumta hi kan sa job house nem arhajar arhopra Pero patay VPP man kasi sa bakot kubor bamsap Teka bamsap nga lasusin jok ano ilang jok mo habang abamsap balipat nga job hadu sausin sansin ong musnyo balang dhar abad gi paiba aru balai kim pendrem jur yang abad balai kim pendrem yang ong musnyo balang dhar usnyo balang dhar bad usnyo sarong ba ha kane ga jingkeren ga jung u namar balai namar ba wal ada ubam sapru ujob hadu sausin sansin ulay thu hangne bad gi paiba aru kim pendrem yang ong musnyo balang Henry nga ong ay pis nyo balang dhar ya mentahi persyang kenya bamsap ki paiba menta kilstan hakipor ki baladep hagipor ki baladep te phila ken ban pen bit ya gi paiba Henry ya menta em baro ki brief ha voice of the people party VPP sudah ki rosh ki brief menta ki brief kilstat li wat jule bit yakmat ki paiba ngal opa ya kane Tadali man ko bamsap ko klam ko mem man ki response ko ta prem pai bai kliwa den onsen ya le onsen remu yo tepi bat no siu balang dhar em upen rem jur bha ya uba arden bunsin yang uba arden bunsin remu ong siu balang dhar badi mentahi percanga challenge kan bat ka party VPP bat ka party NPP wow vs betong ini challenge menta mano bejob snem arhajar arpopra em
pin saram keput haga Voice of the People Party VPP. Kata ka jing shisang keren pin saram keput bahajai te.